ngangakwa ka samla ka basumsi ka balapaj do nut ka bamkwa syur ban imanes la prathai ngan di yo kidni jongkangan sathit ai phun bro kibriu ki babu story ka dur jong ka samla kidan tang ka wehi ka samla henry new bro jong pipan tang ka weram dan da kajing kerduk samla ka dai ka bapen kata men sim chicha ka kan thai ka bas new dur du tam ngapa kali hasnong ru ka ang penban ngas new dur ngam dai ka matla Hot party bomb gitu. bro ukso em dau im slam ero khat ar khat lai snem ma henry ka balango pat kalong perlok jonga mentau la dap ar phus nem henry kumno dang im perkhat bha bro Tum tum down एक बार धोखा खा चुका हूं दोबारा नहीं खाऊंगा पहचाना मुझे नहीं बिल्कुल जाना स्टार्ट करो snem thamai dangam la arban pen kelai ke jing im la jong ru em kalendar tangan pen kelabai lada pisong kriat ka per step sabujili no ka kalendar jong phi sa aina ho banai august pin sakluj lada kibreu ki itnat kindiat ke jing susi ngadan henry ke jing komen ru kadan ya ibreu iba i yanga kibreu ki amon